Kasngi ke basis pa andro pawai ha ka kerteng ukpa ukun mesim bakut amen. Kutra Jisu pensle ingi dak mesim bakut jome. Kasiti baningkong sya Timotius. Kalenong ka baningkong. Paulus apostol Kris Jisu dak ka hukum jong ublay. Unong penim jongi ba jong Jisu Kris kajing kermen jongi. Ha Timotius ukun basisya jonga ha kajingai. Tu kajingai ai kajing isin ai bat kajing suk kin long yapi na ublay upa but ya Kris Jisu utrai jongi. Ngayai ban ya kijing patha bangala ai pi men bangala le cham Macedonia. Tunang sa ha pesus ban yo maha mi ki katu kan ingut ki brio hang tu bakin om hikai bakla ya kijing hikai khla. Bat bakin om penlik por ki perus kam kai bat kijing hiar pateng baklem kun ki bapen kun roi jing perkhat rumah ha ka jeka ban pentebet ha ka jingai ka ba ublei kwa. Kabangi temu dah kani kajing maham kalong kajing iet ke bakersoi na ke donut ke basngur na kajing tiplem ke babha bat na kajing ngai ke bakhuat mensim don kibriel ke balale bam sunyo yakini bat kilabun ketien klam so khaw ai ki kwa ban long kinong hikai an klam nguthu ya ke baki ong lele ye ki kam ki ba ki keren batip ngitip baka an kalong ke babha lada ubriu pendon kam hok yaka kata kamut ba om sim labu ya ka an nak benta obahok hanrei nak benta kiriu be an bat kiriu pathar nak benta ki bam khanyam bat kinong pop kiriu raka ki baklam blai ki briu ki penyap ya ki kmi ki pa kinong penyap briu kiriu auria ki balik sang parasin rang kinong tu briu kiriu lam ler ki basmai lam ler bat kitu ki ba hakanu kanu kerukom ki ben ya kejihikai ba shisha kabaya dei ba ka gospel jong ka buram ublei bala kerku ya ka bal pen khamti hanga ngasungu yo Kris Jisu try jingi ubala pen klan yanga ba ula pen long yanga unong trei jong u ba ba la nyo yanga ubala ban chania menswa ngalalong unong ben blei unong ban ben ubriu ba nyo ben yiki wei henre yanga la le isin ei namar ba ngam sim tip ya kata ka bangale ha ka jing ba ngai jonga da ka jing ei utrai jingi ula ai hanga sebab palat lembat ke jingai bat ke jing iet ki bah Kris Jisu kani ke jing ong kalong ke basisya ba phila ban priang nadong sedong ba Kris Jisu lawan sakani ke perthai ban penim kinong pop na preng kini manga ngalalong ubasini utam henrei lale isin ayanga nakani ke daw bahanga ubaningkong Jisu Kris undu pen ilut ya ke jing aisha jong u kum kanuksai kitu ki bangai ha u bakin yo ya ke jing em bam jukut haus im bam jukut ubam juyap ubang ngimla yo ban yo i ubatang ma u ublei kan long ka buram bat kanam junam la junam amen ngadon kedi kiti ke bakra ban khamti hapi ko Timotius ko kuon jonga kani kedi ti kalong kat kum ka jing kdo bat ka jing i yapi da kinong yetu lupa ka jing jit yapi da kinong yetu lupa ba da ka bor ba piyo na kini phindupla ban yele ya ka thama ba bha bat scam ya ka jing da ka jing tip lem ka basngur don kibriu ka bala kentat ya ka jing alam jong ka jing tip lem te ka jing jengki kala jot hapdeng kita dei u Himanius bat u Alexander ya kini ngala IT ho soitan ba kinup yo ka jing snang ban om kren ben blay kalenong ka baar ningkong nga kentu ban pelong ki jing karpat ki jing duai ki jing side lem ba ki jing aingu na ka bentar kibriu baro kamtam nak benta kis iem berkitu ki badan kabor kenang bengindup la ban im jai jai klem jingwet ha ka jingru blai bajanai bat kebaburom ka jing duai ka bakum kani kalong ka babha bat blai unong pen im jingi usngo bahaya ka namar ukwa ba kibri baro kin like im bat kin yo tip ya ka jing shisha ublai ulong tang uwei uk siang hapdeng ublai bat kibriu Kris Jisu ubalong ubriu ubala IT ala de kum ka jing siu kuna nak benta baro ya kani ke jing sishala sakhi hakaya ke badai la penlong yanga unong penbena ya ka bad u apostol tungai yanga ngamlam ler henrei ngakren ke jing sisha unong hikai ke jing tel ha ke jinget basisha ngada kwa bekirang ba kindwai haman la kijaka da ke barak sejong ya kiti ke bakut klem jing bitar bat jingyania hakaju korkom ki kentai ki deban le don akor ya ladi ki deban riam don akor bat shida bat ban omle thau dur penitenat snyu ban om den ksiar ne paila ne ban om kup da ki jan kodor henrei kumba ka dei ki kentai ki bapla ba ki long ki baru blei ka jingriam jungki ka dei ban long ki kam babha habasha hikai ka kentai ka deban susngap jar ban ko ngo
ngamsha ai ka kentai bakan lom kanong hikai ne ban le don bor ha kanu kurkom halor uramba kadai ban su ngap jar nabala thau ni kong yo adam bat ya ka em hadin nalor kata omdei adam balasha thok henrei ka kentai dei maka ka balasha ya lam bakla bakla ha bakapop kan laj em da ka jing khakun lada ka yai ne ha ka jing ngai ka jing i bat ka jing khu bat ka jing tip akor các tiên trong utrai ngi sungungu ya oblei menta ke singi ngila sedang ya kani kasiti jong Paulus syau Timotheus kasiti baningkong kan sadon kasiti baat bakumju kasiti syau Titus kini gini katu kini kisli kasiti jong Paulus balapha syakiriu shimet kibade ki bishop lani kinong kmi ya ki kunhun Kristan sakawi kandan sa syau Philemon te kini gini kasiti haba Paulus Ukran bat usneng ya ki ba upen khamti ya kakam bakin pet ya ka kunhun lang brot jong blai hapdeng jengki ningkong Paulus ujier keteng ba uji sukres ulong ka jingkermen jengi kani kadai ka jingkermen ko bana ka benta jengi iwei pewei uji sukres udai ka jingkermen jengi uji sukres udai na dong sedong ba ma halor jeng u ngila ban khmi lenti ya ka jingkun em halor jeng u ngila ban khmi lenti ka jingkun ku baro halor ka keteng jeng u ngila ban angnut ikini ke eke baro udai sisa ka jingkermen jengi iwei pewei dikhat balai terter akan ukhat baar Paulus ukhat ya Timotheus ukun basisha jonga ha ka jingai ya Timotheus lalek buat lang ya Paulus ha ka jingai yalap baar jong Paulus lari people kenmau hila puli ha ka kam jong ki apostol kalau nong ka bahat rio ha sedang ka jingai yalap baar jong Paulus Timotheus udai wei ne kinong senran bala buat lang hakti ha kejat ya Paulus baru Paulus labu ya ha Ephesus ban yadai kipat Kristan nak jing hikai bakla jung kat tu kat ni kibreu hakal khat ka balai teter hadu khat wei Paulus usneng ya Timotheus ba unyeng scam persya ki jing hikai bakla ban pensyai kibreu syapang ke ai jing hikai bakla la ni kata ka jing penlej ya ka but ka por jung ki ha ka ban pensyong nong rim ya kita ki jing hiar pateng la ni ya kita ban pen ujisu dai na ai la ne mangi dai na ai ba kumta terter ki wei ki jing kai ba ki bala isi ki bala ban yala makala ban bar ka ai ka ba Paulus uang la ngi pej uang ba ngim dai ban plek por hakum kini ki ai henrei kini ki la ban yala makala ban ngi wei pe wei ka bangi thmu da kani ka jing maham bat bala ngi thmu da kani ka jing maham ban plek kai por hakini ki puruskam kai kadai kani ba ka jing ie ka ba kersoi na ka do nuot jung phi kan long ka ba sngur na ka jing tip lem menabat na ka jing ngai ka ba khuat men sim kini ka jing kwa jong Paulus don ki bri ka ba kwa ban long ki nong hikai an tang ba kim sungu thu hiro ba kim tip hiro ya ka ai ka jing mot jong ka an ki shule side start ya di Paulus upersyang ban hikai persya ai gitu baru ong dukhat ba pra ong ngitip ba ka an kalong ba bahal ada ubri upendon kam hok ya ka ba labu ya ka an om na bunta uri hok hendrei na bunta uri be an ba unduk tip ya ka ai ba mau de ban le ba hadin kata ujier keteng iki jing bakla la ne kita ki kam auria bat ki ki balak ban lam bakla ya ubriu persya ya ka an ka khangingi bangin ompen khen ya kini ka hukum bangin umle ya kini ki kam auria hagi dukhat bakhat ar do bakhat nyau Paulus batai sepang ka jingkhot ya ladi kani ka jinglong jong Paulus ko itnat adu kata-kata wong ngasngungu yo Kris Jisu utrai jungi balapen khlanya nga balapen long yang nga unong trei jong u amdei ta kata beteng susu bat ulan nyau yang nga wala ban syania ko men ko para ba ien ni hapan kan mawe kani ka kamram ka bamangi ngidon ha kabalang ka kamram ka bamangi ngidon ha ka ai bamangi ngi trei ngi ta kadai ba ublei usyania yangi bangin pendap hok ya kata ka kamram ka bamangi ilapan khamti hangi ka kerdan ka bamangi ngidon ha kabalang khamtam habat ki para bangai kamdai ka kamra ka kerdan bangin syong hajrong state sendai kadai ka kerdan bangin sungu ya ublei namar ba usyania ban pen khamti ya ki tu ki pat jong u ha jing sumar sukher jungi kani kadai ka mensium jong unong syarai ban nak benta ki tu bayalap ikaktin jong ublei ru haki kerdan ba pher ba kidan ngihapan sungu ya ublei ba ibet yangi ibet yanga ban bo ikitien jong u hakir miang sintur junga ba pendon kam yanga ringkat ba kijing telot kijing duna ba manganga don daladi ngamlong babet ndrei ula pendon kam na ka benta kani ka kitien ka jong ublei ban pen priang ka kitien jong ublei ba kani kijing sungu ka ba kra no ublei usyania yanga hakani ka kam bat
nakani ka daw la dangi smutu ekani ngin sala bandon ka mensim ka basngolem yaki hinman ki para jungi ki bangi kendu haki jingalap jungi ni haki jing trei kambalang jungi ni buon palat kinong bishar ni duna palat kinong sngolem ni buon palat kinong bishar ni duna palat kinong sngolem ki ba phong ya ka do no jong jisu to ai manga ba phi ngin phong ya ka do no jisu namar bale mau usianya ingi ta mudur se ekani ka spa ba jong kani ka gospel lapan khamti hangi ngi ki bri ba pop ra ai lat ingi bangin pen penai kani ka jing maya kat no sya ka jing ie jong ublai ingi iwei pe wei tengiru ngi diban le aka ju hurkom ya ki wei pat hadin kata Paulus ujiar ketengi buon ba ki jing le jong u mau kum unong ban ben mau kum ba bri bala iben ki wei pat ndre ka jing isin e jong try jisu kala trei bor ba u baru ong kani ka jing trei bor ba jong ka jing isin e jong jisu la ne ka jing e jong jisu ka trei bor ba u kaniru kalong kum ka dak kasin ba ladai o Paulus ka bomot yang ha kum unong pop ru la isin e ya pilai ko men ka para be kinsa isin e jisu ha ka ju kor kom ru lada manga kum ubah keren hang nela ne ubah record ikani ka video ublei isin e ban pun khamti yang ai ikani ka jinga e ju ku men ko parab e ublei ukloi ban isin e ya pi iwei pe iwei ru ya pi iwei pe iwei ru Paulus ubu ikanu sa jong ka jing imla jong nga ubala bishari ka balang bala penrem bala persang ban penyap ban pendu andre ublei urang isin e kani ka dei ka jing pentikna bangan yo ka jing imbam jukut kat nu lima piru pin sayo ya ka jing imbam jukut kani ngi ban kan mau ko men ko parab e bau Jesus Christ udai ka jingkermen jungi ka jingkermen na ka benta ka jing embam jukut hagi dukat bakat pra do wa pau u Paulus u ngakwa an pan khamti ya kani ka deiti bakrau ha phi u Timotheus bat kan mau ya ka jing jiet jong ublai ka ba ula jiet ling ba kinong thu lupa jong u ling ba ka jing kdo kti ba ka jing jiet jong kinong thu lupa ya kini un sa ong biang su sa kil nong ba sa khmat ong in sai i ba Paulus where ya u Timotheus ban ong ban pele no e ya ka jing e ka ba ublai ula jiet ya u lingba kinong ya thu lupa lingba kinong ya lam jong ka balang ngiro ko men ko para ba e la jiet ublai ula jiet ingi hakur kom ba per tu nginam pele no e nginam pele no e ya ka ba ublai ula jiet ingi khnang ba mangir ngin dubla ban pen km ya ka balang ban pendon kam ya ki sap ki phong la ne ki jing a jong ublai na ka banta ka jing ba jong kamet jong u ka balang hakarukom ba per bangi don wat hayi sedang nadu na yeng na sem ning kong e bakal hayeng ha sem ru kadi ka jing ai ka ba kraw tam ko jong ublei imei di ban sung thu ba ka motherhood mang si om ka jing long kumi ka dei ka jing ai e jong ublei ya phi bar ka jing ai e jong ublei ya ki wei pat ling ba jong phi ha ka ju kor kom ru ka jing long khpa hayeng ha sem ru kadi ka jing ai e ublei ya phi namar ka jing long khpa jingi la pendong nong rem pensong nong rem ka kom ka jing long khpa jong ublei bar hakaju kor komru ka jing ai e ya ka yeng ka sem lingba jong phi tingilong ki jing ai e jong blei ngide ki nong ra e ki ni ki jing ai e jong blei kalau nong ka ba ar dukhat baning kong ba saw Paulus upteng syapang ka jing duai ka ba kongsan bar hang ni ukuntu ong ngide ban duai na ka benta kini ka jing duai ka bangi duai karpat na ka benta ki wei khamtam e na ki nong ya na benta ki nong ya lam na ka benta ki nong sensyar kani kalau ka ba ublei upriang subhan namar blei ublei ukwa ba baro khoi kin yo e ka jing imbam jukut ba kinum jat lekin tip ya ka jing shisha ngata ka daw ka wei ka ba mangi don kam ha ha ka jing em jungi ba malaka sing ngin bersang ban penrung lem ha ka jing duai jungi ka jing duai ya sa na ka benta ki wei pat ka jing duai ya sa na ka benta ka jing suk ka perthai ka jing duai ya sa na ka benta ka jing la ba mut kinong pop ka jing duai ya sa na ka benta itu para marjan basa marjan bat phi ku jing duai ya sa na ka benta ki khun jung ki tu ki wei pat ki para marjan om dei tang ban long kinong bishar om ya sisi ngi buon palat kinong bishar u jisu ongot bishar ngi buon ba kinong bishar ngi don kam khambon kinong ya sa kinong skolem ki ban phong da ko do no jong jisu bat mentak don khat basan do banyo ong don tang uwe siang hapdeng ublei bat ubriu de Jesus Christ am dei ong Jesus Christ balong ublei hendai Jesus Christ ubalong ubriu kani ka wei kacing hikai jong Paulus Jesus Christ ubriu Jesus Christ ubalong ubriu Jesus Christ udai barabor ublei nado bam jukut udon ringkat bat ukpa kumba ong ka gospel Yohanes ha ka basdang ketin kaladon ba ublei kalalong ublei da kala tau ke bro khal maka kam sin tau e ka kini ka ketin kawan long do kala song sa bat ngi bat haba kala song sa bat ngi kala sim me ke jinglong brio jingi ba ula long ubrio kum mangi ula yat ubrio kum mangi ula sya stom kum ubrio ula yap kum ubrio ula mi pat na ka jing yap ro kum ubrio ba na kata ka daw ka jing eno jung jisu ya ka jinglong blei jung u hoi hadin ka jing mi pat ulong blei long ulek biang sa ka buram jung jinglong blei tang bai ka jinglong brio jung u khlam chum e no
namar umi pat lang hakamet kum ubriu natara ko jinglong blay ba jinglong briu jung u kadon hakamat ha ublay kabomot ka jinglong blay ba jinglong briu jung jisu kadon lang ringkat bat u nakani ka daw kani ka jing penret jung jisu yalade kani ka jing penret jung jisu yalade ba kani ka jing hikai jung jutang ba thamai ka jing penret jung jisu yalade om dei tang ba u e no e ka jinglong blay sipor ndai u phong e kani ka jinglong briu bat ye kani ka jinglong briu u yai long ru u blay ba pura ba u briu ba pura mentah hakamet badan burom zu u yai long he u briu u yai long he u briu tak da u jisu Christ u bolong u briu jisu peniada ingi haduk kata-kata ba mangi iwe pe ki briu ngindup la ban phong da ka jinglong blay serta junom la junom ngin phong ka jinglong blay u jisu ru phong ka jinglong briu si junom la junom taba ka jinglong briu ka bala pendon burom bat namar ba u don hakamet tak da Paulus susah hikai hakasithi siki koren nang makat san chipang ka jimi pat ma u ulong hakamet ngiru nginum sa ling khoi klam kamet ngin sami pat ringkat ba kamet singi kata ka jing ai la ne ka jing e bakrau jong jisu yang iwe pe we u i no ya ka kerdan jong baro ban penteli la de but om detang sipor re hadin ka jing pat jong uru u hawa la kintiu u saka khat jong play la don ringkat ba ukpa tang ba u don ringkat ba kamet ha ka jing long brio jong uru kata kadai ka jinglong jong u jisu ta kada ko jutang watmai ka kwa ban stress ikani ka benta u jisu Christ u balong u brio u dei u blay ngitip tamba ulong u brio bar u phong ya kani ka jinglong brio jongi kani ka jing e ka ba kraw ka ba u jisu u don na ka benta jingi ba u pa u don na ka benta jingi ka ba ka jingmaya jong ka trinity ba khoi ka ba le sing insan namla ban champang handai ka wei ka singi andang iyo umbar kmat ngin salak ban yo i katnog sisha ka jing e jong ka trinity ba khoi yang a ba phi ban pun kut Paulus usneng kirang ba kumju ri ki kan thai ha ka balang ka kor le kumnu ka de ban long na ka bantai kirang ba kumju khamtam e na ka bantai ki kan thai bat don ka tu ka ni ki jing sneng jong Paulus le se ba mangin sa ong balai kum ni henring hap ru ban sung thu ya ka por ba ka ayom la ne ya ka history hak ba kitu ki jing kran jong Paulus kilong ki ba kongsan kilong ba don kam ka wei ka ba mangi iwe pe wei ngi don kam ka dai ba mangi ngin penlek por ha ka jing dwai ba mangi iwe pe wei ngin penlek por ha ka jing dwai om dei tangela de rei na ka benta ki wei ro ani ro ya Jesus Christ jinam la jinam amen wa bnei to ai ba kaching e ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zu kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na men ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bet sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolom brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jong mi cha satla ka pertai chami ublei jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarin rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi